Kajingte jong u ne ka riu simet kabala tamput bat kamtrai sisendan yakawa tangsning kaput hapreng kisnong nongrimba bat nongrim hel bala penieng dakipaya bat pentut yakawa napo krum kajingte kabala mi kajingsha ujor naki nongsong snong bat kene kala penlong yakawe kenhun tremon ngubha pa pej perman yakamaryang kata kade kenhun Green Tech Foundation ban tuklar ban yeng persya yakne kajingte ba menta kalaya syat ban tre kanega kenhun Green Tech Foundation hakijinglam ucharman usamla H Bansiudor Nonglang ringkat kedekot kenhun mentak arputrik yayong arjar pusau kelahiar benjurip bat pej yakte kejingte kebakilayo jing ujor la kalong neem kepala tamput katkum kejingyo komplain nakasnong Henry kakenhun kalalap sisa dalaki jongki kemat bakejingte kalong kebapalat put damano utrai uriusimet ubalatei batap klub bat siang dakedubilat yakawa kabatuit napo kakenhun kalaong kampersya yakjing penyang yaka building Henry kayang bet man persya yakjingte batap yakawa namar kane kajingte kadeg bapenken yakagendon halor kane kakenhun kadep ban pha yakjing tho Saka District Administration bat deban sange mardor bat penprano yakne kajingte kani ka jaka ka ba PUE kani ka jingtai ka ba kilatai yang ni kadai hadin bangi yo ya ka komplain na ki nongsung snong ni pajba bat kum ka Green Tech Foundation ngilawan kumba arsen license banwan le ya ka site inspection ka tu ka singi pisaki hi kani ka jingtai manta ka bala persyang ban khang lenti ka bala persyang ban kenturput ya kani ka wa kani kala penken ya ka standing order passed by Honorable Meghalaya High Court yung to sumo to PAL 10 of 2019 kay kabajiang te po umyam nga traffican mau but na hadin jong katu ngiken mau ba nagaliang ka ying bishar bodon burom jong ka Meghalaya High Court la direct ya ka state government ba kan penmi ya ki kendon ka ban penmi ya ki an ki baklan ban yada ya kini kijing kenturput ha kiwa bat kinu kijing tai kiwa violate sia ki kendon bat ki section jong ki an ngiken mau ha katu kapor kami kanika Meghalaya Water Bodies Preservation and Conservation Guidelines 2023 kani kijing tai mentangan ong ya pi kala penken ya ka section 3 clause A clause B ternang tu jong katai ga guidelines ma ong ya pi nakaliang jong foundation ngin mailat kay bangi ngilale kalong ba ngila pha ka petition sya ka MSPCB kagini ki singi baladap ngila pha ka petition sya ka SMB ru bakin lei ban simkam lor jong ni ka jingtai but ngila pha ru ka jingtho sya ka district administration bala kumno hapo ka 133 CRPC 1973 kani ka jingtrai kariban sang ino bat kide ban wang no ngi sutho ba ladakani ka building gadon hung ni mano hibom don kam ya jingkeng de idon kam ya jingkeng ban rung ban mi ban lej ban wan le si kaliru henrai ba pin tap kat ni ya kawa ba pin kam trai kat ni ya kawa dalai leru ginom la ban pediang kani kadai ke ba kumaong ya pimne kala penken ya ki kendon ki babun wadi ka solid waste management rule 2016 ru POE kani ka jingjabo menta kalau kumno ya construction and demolition waste rule 2016 ru kani kala penken te kum ka kenhon ngi burom ha ya kisnong ngi burom ha ya ki dorbar snong habang itrei kanu no kam halor jung kata kanong rem ngim sem lale lengdat nagi bor snong ru ngila da pha jingtep bat ki jingtho ru ngila pha ngila ai ko pilang seki ba ya kani ka kam kum ka kenhon ngihab ban siam kam as independent body as environment NGO dalilero nginom la ban pedang ya kani but
tang kawai ke kubor ke bangi ngi kuak ban pak kum ki kun samla bat hakanong rim ke bangi yang ban yada ban pait perman ya ke jing long jing man jong kiwa wat persyang ban kam trai ya kiwa wat persyang ban khang linti ya kiwa kani ke public property ka bangi haban enjoy ngi haban yo lang ya kani ka hok kam dei ban long trai tang jongno ngam tip kadai ka jongno ngim tip la long trai mano ya kata ngim tip henrei haba kami kum kani ka jingtai ka bapen khaini ki kendon ki babun kum ka kenhon ngi happy bet ban tafia tikene kalong ka message ro kam dei tang ya kani henrei ya ki babun ki jingtai hapo jong sor chelong menta pi persyang ban khang lenti ya ki wa pi persyang ban keni jubor ban kam trai ki wa te dale leiro nginom la ban pedeng ngala persyang ban wat jingtai bha halor jong kani pha ki petition ku maong ya pi ngala wat jingtai napok municipal ba confirm la mingi kani am smart city project kiong am ban la da kadai jong ka smart city project ro nginum la le dalile ro ban pedang kum kani ki jingtai mar PUE menin kinung susnong ki tho kiong ba mar sunwan utu slap bu bajor ka jabo kala sa hang tu kam lai shu ko man toy ka ban thut menta kam dei tang kani ki area mo ngi haban su tho kala ban flood hang ne henrei nadu na te na khmat kan sa stang thot shadu shathi shrom te halor jong ka nungrim kum ka Green Tech Foundation ngi kwa ba kani ka jing trai phide ban sange bat sange no lim kum ta ngim ban se la kini ki petition ki bangi la fa ai concern authorities segi department ngim yu ikam ai ngi haban kiuro sepo high court om tang kata ngi haban ra ru ya kani ki sepo NGT nginom sngap ban nginom ailat ya kini ki jing tai ki balong hak ni kado hot ya kata tingi confirm ba kani ka David ka jing tai jong kriu simat ka David ka jing tai jong kum bang ong ye phi kan bangala confirm ba ka kamdei jong smart city ban ngala persyang ban wat jing tip no po ki we department PHE kamdei jong no ke kadai be jong uriu simat kani gen ka building menta ka don hang ne ngi tingim tip kani ka jong no ringa haka jing pai ke jong a habanga persyang ban kali gini ginong trei men hakitu singi bal ada bat mentaru ngong ba phimut ban le kum no ya kani ki ong ngin taplut na du nang tei sedu sate perkhat ma phi ngala se menta ban kam trai ya kawa thang siang hang ne ngala se menta ban kam trai phi namar lada menta nga ngan persyang gum kini ke jing trai hang ne uban mi senang tei untai la syai unong balai utai hang tei kita senang rukin bot tenang bat kum tatar kin ya taplut kin ya kam trai ya kawa kisung tho hang ta ke ban bu jing ma kam dei tangi kini ki area ya baro kini ki pasyong sethi sharom kantam